Ira priang subhai fi baro Saisian haka kerteng batiang tam beron bor tam ke jong Jesus Christ ublong no penim jingi markum juru kita ki bapet nak yeng ke jong pi ira priang subhai fi ru akane ke por haka kerteng ke jong Jesus Christ ublong no penim jingi bar akane ke por ngilen nyopat chakwe pak benta hei bengin lei bangin chakri ublai ling bakane ke tin ke jong ke mga kwa mangkran hakane ka janmet ke long ke jing perkhat ke jong ublai nak benta ke jingim ke jongi kijing perkhat kijong ublay nak benta ka gm ka jongi kenmau ublay umdan tang away ka jing perkhat ka babel ko ang ubon kita kijing perkhat nak benta ka gm ka jonga bat jong pi tarau habangi wan shautra ngi ba su tho ba ya ka tien ka jong ublay ka gm ka jongi babun sien ngim tep kum ki brio le ngim tep kum ki banget ya ka e ka bo trai perkhat nam ta ka gm ka jonga bat jong pi I way pi way habang ipuli ka nagakatian ka jong blay ngi ya kata ka jing i ka jong blay nak benta ka jim ka jong i way pi way habang ipuli ka nagakatian ka jong blay habang iya ling basibun ha kata ka jim ka jong i khamtam me habang shakri ya ka kerteng ka jong try ka babel kala keluar lupa habang ini kendo sibun ki mausiang bangin kendo sibun ki eryong bangin kendo sibun kita ki slap kita ki jing shlay ha kata ka jim ka jong i laragim don ka nagakatian ka jong blay bun sin ngi kelonno bun sin ngem la sho ban yat bar ublay bun sin ngi artatin no yaw ni ublay ubla khot ya ka jim ka jungi balay mangim don ka ni ka tien ka jong blay ngim tip ke e bo blay upar khat na ka benta ka jim ka jonga bat jong pi tara habangi don ni ka tien ka jong blay wat bangi yat ling ba shibun ki ayom ki bon banile ka jim ka jungi habangi don ka ni tien ka jong blay ngi la ban yai ne habangi don ni ka tien ka jong blay ngi la ban yeng scam amen habang ina ngani khtin ka jong blay ka babel ko angila banile persha ya kita ki buit thap ki jong baman ki bowan banile ha ka jim ka jongi ka baman la kasngi mar bun sien balengim la banile yu baman magim dani ngani khtin ka jong blay ngim dani ka ta ka white lam ngim dani ka ta ka white lam ka bolong ka khtin ka bolong ka ta ka jing im ka bolong ta ka bor ha ka jim ka jongi way pi way trau kum ki banget ngalaban oi fi ngani ka way ngidan kambha ban pishta meladi ha ngani khtin ka jong blay ban pule ya ka ban bam ya ka bangin perkhat ya kita gijing perkhat ki bau blay perkhat nam ta jong aba jong fi mar habangi puling ni khtin ka jong blay ka bible ka itu bau blay e yang aba fi da ta ka ji ka bam chukut nam ta jong aba jong fi hey bu ong shapang ta gijing perkhat bu perkhat nam ta jongi hey bangi puling na ka kitab jong Jeremiah len nomba ap khundai dokhat bakhat way ka khtin ka jong blay ka omni nabang atip ikata ki jingmut ki banga perkhat shapang jompi ong trai ki jingmut jong jing sukken te om jong jing snew banai ki jingker men ye pi hakapor ka bokut jompi hot u Jeremiah bu yetu lupai ga ni u yetu lupa nakamenta ki Israel hey bo blay hadien bo ula yalamiki shari Babylon hadin dalam pendep kita ki nyopus nam jong jing long brau u blay ong ki Israel bo wan lambiang ye ki nakari jong jing long brau shakan ni ka ri ka baula ai nakamenta ka jim ka joki I way pi way barula ong nabang atip ya kita ki jingmut ki banga perkhat shapang jong pi ong try ki jingmut jong jing sukken te om jong jing snew ka ban ai ka jingker men ye pi hakapor ka bokut jong pi kani de ka e ka khtin ka jong blay bo Ukraine nakamenta ki Israel war kum jurung ini ben shim yang ngertiin hak jim ke jongi ma belai udan kata ka jim berkat ke babha nak menta ke jim ke jonga ba jong fi I way pi way amen dan kanono ke jim berkat ke besniu ke jim berkat ke jong blay na menta jonga ba jong fi ke long ke babha ke jim berkat ke jong blay na menta jonga ba jong fi ke long ke jing sok hak kata ke jim ke jogi amen kata kari ke ege bau try uperkhat nak menta ka jim ke jongi balai try wang perkhat i kata ka jing sok te om nya kata ka jing snew ma balai try ku mangal ong fi mene i ngi kata ka jing ke bam jukut kwa ke ege besnew kon wan banja ha ka jim ke jongi tara wang ka jing perkhat ke jonga na menta jong pi kalong ka jing perkhat jong ke jong kata ka jing sok meno kwa ban perkhat i ka besnew kum ki kmi ki pa fi dan ka ni ka jaka Fiju perkhat ke besnia nam tagi kun ki jong pi. Ha? Fiju perkhat. Nah, if nung perkhat ke besnia nam tagi kun ki jong pi. Kadai nam deda. Ke ji perkhat ke jong pi nam tagi kun ki jong pi ke David ke babha. Amen. Fi wan fi yo ini kun.
Fi nom e kum tu. Fi perkat kai fi perkat be ka baba. Fi ai ka bam fi pen he pen sani. Ka dei nam dai na. Kata ka jing perkat ka baba kum ki kimi ki pa fi liat nam ta ki khun. Kum juru abang i wan se ka jing long khun. U blai ran ka jing perkat ki baba na ka benta ka jong ba jong fi. Ka jing perkat ki jing mot jong ka jing sok ken ong ka tien ka jong blai om ya ka jing sneu. U try don ka no ka jing mot ka ba sneu na ka benta ka jing ka jong ba jong fi. Bun sien di mangihi balik persya ya ka ta ka tien ka jong blai. Taraw ka jing mot ka jong blai na benta ka jongi ka debi ka jing sok. Taraw pai lau jong khun na benta jong ba jong fi. Amen. Malu tiap klamu khun klamu Jesus Christ in hap syak jing yap ka bam chukut. Tara udan ka jing perkat udan ka jing mut jong ka jing sok na benta jong ba jong fi. Hey mo do pa inu khun jong u Jesus Christ ngi yo e ka jing sok ngi yo e ka jing im ka bam chukut. Hey baka Bible ru ko ong ti om jong ka jing sneu ban ai ka jing kermen yi pi ha ka por ka bakut jong pi. Ban ai ru ka jing kermen ya ka jing ka jong i we pi we. Amen. Ka ktien ka jong blai kalong ka jing kermen ya ki balado ka jing kermen. Buon ki brio ki yat ki do jing kermen. Balai ma dan u blai ha ka jing ka jong ki. Lara udon u blai ka don ka jing kermen. Ma ka ktien ka jong blai kala kran lupa ya kata ban ai ka jing kermen yangi ha ka por ka bakut ka jongi. Ban ai kata ka jing kermen. Menta ngiyo menta habangi wan hau Chris ngiyo ya kata ka jing sok but om tang ngiyo ita ka jing sok ngiyo ya kata ka jing kerman bangi tip aga we kesngi bau try on the shim no ikani ka mensim jungi nak ni ka pertai ngi tip ngin don ringkat baru blai. Amen. Kata ka jing kerman ka banga ban fi we pi we bangi kerman andar apa ka por ka bakut ka jong ba jong pi. Barok ngi wan sing ni ka jaga balayu bangi la yo mat you try ha kata ka jim ka jongi. Ngikirman how new try. Balai ngikirman how new try. Mau di mo bala ai kata ka jingkerman habang ila do ya kata ka jingkerman. Uai ngi kata ka jingem ka bam jukut. Uai ngi kata ka jingkerman de ha kata ka por ka bakut ka jongi. Haba ka dawan ka por ka bakut ka jonga ba jong pi. Ngi tep ti ngi don ya ka jingkerman how new Jesus Christ. Balai nama ngilang nget u da ka donut baro. Amen. Tarau try ong ngadon ka jingmut ki ba nga perkat sepang jong pi. Mga tip ya kata ka jingmut ki ba nga perkat sepang jong pi ong try. Ka jingmut jong ka jing sok ken te om jong ka jing sneo ka ban ai ka jingkerman yang aba de fi ha ka por ka bakut. Kita di ki jing perkat ki ba blai perkat nak benta ka jim ka jong aba jong fi i we pi we. Ngi ne puli lang ha ni ka poru. Ngi ne pe lang ha ka tien ka jong blai na ka sam. Si spat lai kun dai. Hey ka tien ka jong blai na ka dokot ka bakat nyo. Bakat pra ka tien ka jong blai ka ong ni. Kat no ki ba koridor yang au blai ki long kita ki jing perkat jong meru. Kat no ba kam kraw ka jing lum jongki larangan nyaw iki ki kambon ban yu siap habang apet ngasushu batme ketari ka ktien ka jong blai u blai wang kat no ki ba koridor nga au blai ki long ki jing perkat jong me kat no ka ba kraw ka ta ka jing lum ka jongki ki jing perkat ki jong u blai ki long ki ba koridor na ka menta ka jim ka jong ba jong pi hey ba ka ktien ka jong blai ko ang ki kambon ban ya kita ki siap haka duriau kita kita gijing berkat ki bau blai berkat nak benta ka jim ka jong ba jong pi. Amen. Berkat usiap haka duriau baro jong ni ka bertai kambun gijing berkat ki jong blai bani kita ki siap haka duriau. Amen. Kan mau haba fi siam usiap haka ti ki jong fi ba fi kam pila benyo. La benyo. Ha? La benyo na me na. Berkat lumlur ki siap jong ka duriau barok ko way. Baru boleh wong ki kambun ki jing berkat ki jonga. Bani kita ki siap jong ka duriau barok ko way. Katari ka ay ka bo boleh berkat na ka benta ka jim ka jonga ba jong pi. Amen. Tanaw ini bensutu ti habang itip ini ktien ka jong boleh ki long ki ba koridor ki jing berkat ki jong boleh na ka benta ka jim ka jonga ba jong pi. Tarang ihap su tua bau bleu kuat yang apa defi. Udah kici berkat na benta ka jim ka jong apa jong fi. Om de bu su kuat kum tu. Udah dan kata ka jing temu. Dia akan benta ka jim ka jong apa jong fi way pi way. Udah dan kata ka jing temu habau bo ingi, habau penem ingi. Udah kini ka jing temu bangilong ka jing sha na benta ka kerteng ka jong tra. Bangilong ta ka shiti na benta ka kerteng ka jong tra. Bangilong ta ka jing beat na benta ka ni ka kerteng ka jong tra. Bangilong ta ka melu na benta ka ni ka kerteng ka jong tra. Kita agri ki jing berkat ki bau bleu berkat na ka benta ka jim ka jong apa jong pi. Amen.
Baru belai dia haba berkat am ukwa bagi kita ji berkat rukin pendap haka ta ji im ka jonga ba jong pi. Tarang hab sungu sisa ya utrai bang utrai kat no kilong ji berkat ki jome kat no kilong ki berkordor trai kita ji berkat ki jome nak menta ka ji im ka jonga. Trai sungu pelat sisa baka kambun ki ji berkat ki jome bani ta ki siap haka ta ka duriau. Kita ari ki ji berkat ki jong belai. Nam ta jong haba jong fi puli banga ka tien ka jong bleng ini phai lang bat nga ka ko poru haba gi puli siti ba ar jong timothy le nong ka bani kong de khat ka ba khandai ka tien ka jong bleng ko om ne ubla pen em yangi bat ubla khot yangi ta ka jing khot ba khuot om gar kum ka ta ka jing le jongi re kat ba kum ka ta ka jing thmu bar ka jing ai jong u ya ka bula ai ngi hau Chris Jisu men chua ka ya bam jukut kataru ka dike ega bu try la perkhat nam ta jungi hei ba ka babel kong ubala pen emingi baru ubala khot ingi da ka jingkot ba khuot kat kum ka ta ki jingle ki jongi u try u khot ingi ti kat kum ta ki jingle ki jongi re u khot ingi ti da ka ta ka jingkot ka ba khuot ka jong u ka babel kong da ki jingle re da ka ta ka jingkot ka ba khuot ka jong u hei ba ong hen re kat ba kum ka ta ka jing thmu ba ka jingai ai jong u ya ko bula ai ngi hau Chris Jisu menshua ka yabam jukut kabumut shwa bakani ka pertai kampat urlong utrai la don ka jingtmu nam ta jong apa jong fi amen katari ka katin ka jong blai shwa ba ngab am na fi ngin laptop shwa ba ngab am na fi ngin hab ka jing penshoi utrai da perkat lupa ki jing perkat ki babha nam ta jong apa jong fi ulah temu lupa ya ka jim ka jong apa jong fi ulah khot yang apa fi da kata ka jing khot ka bkhoi ka jong u kat kum kata ka jing le ke jong i re kat kum kata ka jing ai ka jong u amen berkat kata ka ka bu trau le da ka jing le ke jong i tarau ngim num la ban yo jing pen da kita ka jing le ke jong i ka debe ka jing ai ka jong try ha kata ka jim ka jong i ngi sungu shisha you new blay habangi puli ni ktien ka jong blay habangi tip ya ka ba try ukraine ka jing shisha shwabon seng nong rem ya ni ka pertai utrai la thmu lupa nam ta jong ha ba jong pi ula khot lupa nam ta jong ha ba jong fi ka ktien ka jong blay habangi puli room le nomba pra de khot ka balai pho ka ktien ka jong blay wang ya kita ki bala thmu lupa ya kita ula khot ba ya kita ki bala khot ya kita ula penkesan bad ya kita ibala penkesan ya kita ula pendon burom ang ketien ke jong play kan mau bhai nga ba de fi u blay ula de thmu lupa amen ula de thmu lupa bara ba ula thmu lupa banwan ra ya kata ka jimpen em ke jong u ha ka jim ke jingi wei pi wei ula de khot lupa ya ka jim ke jong ha ba jong pi bara ba ula khot lupa ula penkesan ya ka jim ke jong ha ba jong fi penkesan ni ai u penkesan ya ka jim ke jong ha ba fi nak ka jing rem syaka jing jom amen bara ba ula penkesan u pendon burom sendon ya kata ka jim ke jong ha ba jong pi hei ba tien ke jong blay ko ang bagi pendon burom u blay uangan pendon burom ya pi katari ke ba tien ke jong blay ke keren katari ke ji berkat ke ba blay ula berkat nak menta ka jim ke jong ha ba jong fi tarau ngi hadu bensu thu ba abang ngingi wan show try ini bensu thu ba uni utrai am u jo kordor pelat yang ha ba dia pi ngilong ki ba kordor pelat hakmat ke jong uni blay vila ju berkat ya kata bun sing im ju perkat ia kata oi fi kum ki samla fi don hani ke jaga fim ju perkat bakat no bo blay usngo kordor ke ji im ke jong pi nga su thu bai kata mentah bang la long kpa habang ayo ikun nga su thu bai ni kun em ilong iba kordor ti hakmat jonga habang nang ya ke jinglong samla ngapal su thu ia kata ke jinglong kordor ngapal su thu bangalong kordor khmat ke jong blay re ka sien bangalong kpa kat no ngasu thu ba ini kun jonga ilong iba kordor ha ka jim ke jonga u blay ha ba pet yang ba de pi wei kat no ilong ki ba kordor ha khmat ke jong ni blay bun sing im su thu kata bun sing ile persha yo blay kum long ki kun ki le persha iki kme ki kpa ki nyau ben ya ka to ke jinglong kordor ke jong ki ngiru kumta hiru nginyo ben yo blay bau blay udah sungo kordor pelat ya ka jim ka jong ba jong pi tanaw abang iwan shu try ini ben su thu ikani we ko ki para banget aba khmat ka jong blay am ngide ki ba kordor tam amen
Hei baka ketien ke jong boleh mengipuli Genesis dan nong kebaar dekat banyo. Hei baka Bible hang tu ko ang baula persat hak tak kitliu kumut ke jongi ya kata ke jing persat jong ke jing im. Ketari ke jing koridor. Aingu you try man ke sngi persat. Ya ni ke jing persat jong ke jing im hak kitliu kumut ke jongi. Giju aingu ni am ya kata. Ha? Fiju aingu ni am bafidang la ban ring men sim. Bun maklet ya kata ru ke dam dai na. Ha? Siapa dah belai uset ini jika mensim jauh pi jayu pi? Ha? Jayu? Yap. Ai ngoi utra budang ai ke bol bagi lak ban ring ban penihar mensim. Manga ban fingi lak ban long tau mensim ba im. Ketari ke ebo belai perkat nam ta jong aba jong fi. Ngilong ki bekordor khmat ke jong u. Hey bo belai ong te la tau yang ngab dia pi hak ke jing srim ke jong u belai. Ngab am pi. Hak jenis stream jong no, jong ublay, fila jupet je lah dia, berfifia stream ublay, ha, fila jupet, wang fi, laringim dan kaktian ni nom tep iru punya stream ublay, hari abang idan kaktian ke jong ublay ni sungguh yo ni ublay, bawa ulang bala melak tahu yang hak jenis stream ke jong u, kum yang nga sutu ke pop ke jong Reha bang pulia ke dikaktian ke jong ublay wang la tau yang hak ji srim ke jong u. Abang i perkat yu ublay, ngi perkat ya ke burom. Abang i perkat yu ublay, ngi perkat ya kata ke jinglong hok, ngi perkat ya kata ke jinglong kuat. Manga ya srim bad ublay. Mangi tiap-tiap ke pop ke berenjan ke jong i. Ke babel ko ang la tau yang abang fi hak ji srim ke jong ublay. Kata kalong ke bekordor, ke ublay perkat nam ta jong abang jong pi. Amen. Tak tahu bun sin apa kiwan kiji percaya ke jim ke jong fi ken mau la tahu fi ke dur jong no la tahu fi ke dur ke jong play apa kiwan kiji le ke jim ke jong fi ken mau la tahu fi ke dur jong no la tahu fi ke dur ke jong play ha kata ke ji stream ke jong play kata ke ke bau play ula le nam ta jongi om tang u persat yangi wa ngi ta ke jing persat sim ha ke jim ke jongi hey bingila benlong tau breu be em uang la tahu yang abang firu, hak kata ke stream ke jong u, kot tang hang ta, ke babel kau bagi polis sam, si spalai kundai dekot ke bekan ri, uang ulai iti, kata ke kemat ke jong u, ke lai i, ya kata ke dur ke jong i, ke bampat long ti, ke ketien ke jong belai ke keren ya kata, ngini polis ni por sam, si spalai kundai, dekot bekan ri kau ki kemat jong me, ki lai i, ki terai bampat long ke dur jong a, barak kita tahap jong me la thoi kita ke kemat jong a baro. Kibala tahu dori yaki hak sengi ke sengi apa empat ladon kawe nak kiru ublay ulai i ki kemat ki jong ublay ki lai i ya kita nerai ti ki jongi hab empat long dur ketari ke ege bu try ulang nam ta jongi hey ba om tang kumta hak ada khot ke bekas sound tu haneng ko ong nga ai ngo ye me na bala tahu i tiang bat pelai nga ki ba pelai ki kam jong me bat kam sim jong a ka tip bai kata om tahu belai ulai i, ya kata ke terai ke dur jegi ke bampak long, reuni belai ulai tahu i tiang bat pela, ngastra ke tiang ke jong belai kong, fearfully and wonderfully made ke tiang paring kong. Ketari ke ketien ke jong belai ke bau Ukraine nak bentar ke jim ke jong aba jong fi I way pi way ketari ke ke bau belai usngau bau pet yingi ui kata ke jing koridor ha kata ke jim ke jong I way pi way ha bau la tau I tieng la tau pela ya ke jim ke jong aba jong fi hey ba ke ketien ke jong belai ke keren ru ya kata ha bangi puli nak gospel ke jong Matias senong basipo dekat ke balai po hey bau wang ya ke nyok klik ke jong I baro lai nyo kan wer fila ban nyo yaitu nyuk mat jong pi la ngim la ublay ong I nyuk kli ke jong I baro la nyo bat om tang kata hey bo ublay ong bangilah koridor bani kisim yeng berkat ublay yu nu juar ngiti bani kita kisim habnai nging ilong bakam koridor hakmat ke jong ublay hey bo ublay la nyo le kita nyuk kli ke jong I hey wo blay wang am shum laklet what iwi sim ying ri inum hab klam ka jing tip ka jonga wang pilong kham koridor bad shibun ya kita ki sim ying kata ka ke e ka bo try Ukraine na menta ka jim ka jonga ba jofi kata ka ke e bo try bo pet yang ba fi wi kata ka jing long koridor ha ka jim ka jongi tara uwan na ka menta ka jim ka jonga ba jongfi amen bangi ki bolong koridor khmat ka jong blay langim don yu blay
ngin jot shiki bam jukut tara uwan na beneng shikani kepertai nak benta jong aba jong fi tara ui no ika jing suk ka jong beneng ui no ika kendai pundai teli halom ban uwan ban wat yang aba je fi I wei ilang berat ibala sakema ibala ja no na ta lenti ka jong I ngai I hakini kisngi beladap ngala aban oh hakini ki benai ki beladap ngai I kini ka dur hapo ki social media ki WhatsApp ngai I ti lang berat ibala sakut ka khtia fi nem I kata Bani yu jisu ubabe na dien jing tai long berat. Kat no kata ti ka keren. Bo blei ong nga I kendai pundai tili halom. Bat ngawan wat ya pi bala ja, pi bala sakama ngawan ban wat ya pi bala hap hatu ko khti jo ko pop uang ngawan ban wat ya ngawan ban penkendo ya ngawan ban ai gini gi perkhat ki banganga perkhat ki baba na banta ka jim ka jong pi. Perkara blay wan wat yang ngaba dia pi. Hey bang ngi su tho ti baka jim ke jongi ti ngi dei tangki ai. Ngi dei tangki bre ki bam ru blay sudah. Ngi dei ki bre ki bam hok sudah ong ka tien ke jong blay. Ngi dei tagi bre ki bala yap no ha tagi jing ringkang ki jongi bara ki tagi pop ke jongi. Ngi dei ka tien ke jong blay ko ongi bangilong ki khon jong ka jing bom ko ngo. Ki khon jong ka ta ka jing bitar. Ngi dei tagi bre ti ki bala long tlot akamat ke jong blay. Ki bre ki bam ru blay. Ki bre ki ba pop ki bre ki bala long nong shuan akamat ke jong blay. Ki bre ki bala hap ha ka ta ka jing bitar ke jong blay. Ngi long tagi pui khmat ka jong new blay ngilang ta jaan ka babet tigit khmat ka jong new blay hari ka bible ko ong ba new blay la wan man wat ya ka gm ka jong ba jong fi balay ma balay unyo kor splat ya ka gm ka jong ba jong fi uit pelat ya ka gm ka jong ba jong fi kwa ba nga ba no fi ngin jot kwa ba ya nga ba fi ngin yo ya ta ka jing suk kwa ba nga ba fi ngin yo ya ta ka jikermen ha ka ta ka gm ka jong amen kata ni ke ega bu try la le perkhat bhai la di bon baro fi shong ani ka jaka perkhat bhai ke ega ba fi la long menshua tara wat u new try pindon ha ka jaka ha pinum don ni ru balai namar fi su thu ti pri ka bre ko bam ru balai pri ka bre ko bam hok ka bible ko ang ilalong tang ki khiu jong ka jing bitar hakmat ka jong new balai hey bu balai wa thumu man pun jot no ya kata ka jim ka jong ha ba jong phi Hari na marbau new blay udan ki perkat ui ya ka beneng manwahat ya ka jim ka jonga ba jofi hey baka bible ko ang men bangin ang long kinong pop utray la yap nam ta ka jim ka jonga ba jofi hey baka bible ko ang blay ui ka ta ka perthai bo ai tino I khun bla khamar wei bo ai banget ya unum jot shu henrei unyo ka ta ka gm ka bam chukut hey baka bible ko ang kat ki ba khot kar pat ya ka kerteng ka jong utray ang ngan penem hey ba tien ka jong blay ka kren ya kata hey ba yohanes ha ka gospel ka johannes le no bani kong khot wa khat ar bakat kita ki bla pediang Chris ya kita la khot ki khun ki jong blay ki bla kha om na ka do na ka snam na ka mon ka jong brew re ki bla kha no blay ngi ki bre ki bam hok ngi ki bre ki bam re blay ha ka sngi bang ngi khot kar pat ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ngi yo ya ta ka jing pedem but om ta ngi yo ka jing pedem ka kham sa kot ta ka jing pedem re u blay u khot sdan nga ba fi ki khon ki jong blay u blay u ting khon snon ya ka ta ka jing ka jong nga ba jong phi hey ba tien ka jong blay ka kren ya ka ta hey ba nga ba fi la long ki bre ki bam dan blay ka ni ka perthai hey ba nga ba fi la long ti bre ki bam dan ka jinkerman u blay la long ka jinkerman na ka benta ka jim ka jong nga ba jong phi hey ba nga ba fi ka bam ju khot ka jong nga ba jong phi ka de ka pung ka ding ka de ha ta ka du jok hey wo blay men tapat ha ba gila yo you try ka bam ju khot ka jongi ka de ha beneng bat u amen kata ka de ke eg bo try perkhat na benta jongi wei pi wei ba u ong bangilong ki bokor dor hakmat ka jong u hey ba tien ka jong blay pli ba nga Ephesus le nong ka banikong de khot ka balai bat basau ko om no long bala kerku yo blay baru kupau Jesus Christ ubo try jongi ubala kerku ingi da kata ka jingkerku bakan jaman sim baro ha kata ka jaga beneng hau Chris kar kumbau la jid ingi ha ba umpat pensyong nong rem ya ka perthai kenang bangin long ki bakhuat ki bakrem jingduna ha khamat jong u ha kata ka jing ien kata ka tien ka jong blay kita gari ki perkhat ki bau blay perkhat nam ta ka gm ka jonga ba jong fi hey ba Ephesus u Paul thoi kata bau blay la kur khulu paingi da kata ka jingkur khu bakan jaman sim ha kita ki jaka breng baro hey da khot ba saw ko kar ko bau la jit yingi
kat kumbau la jit ingi hau bang bat pensyong den rim ya ka pertai kenang bangin long ki bakut bar ki bakram jing duna hakmat jong u haka jing iet kata gari ke e bu try ula le ula jit yang aba dia fi kumang lakran men e naka artimuthi le nong manikong de khot bakhan dai hau bang bat pensyong nong rim ya ka ne ka pertai ula de jit lupa yang aba dia fi amen ai ngu bagi long kita ki beri ki bela jit Ubreng bat pensyong norim yang nega pertai ula ada jet lupa yang ngaba de fi bar habol ada jet lupa upen yang fi kum ki ai gibri ki bakhut bar ki bakhram jingduna hakmat ke jong u ha ka jik pet yaladi fi de gibri bakhut pet yaladi fi de gibri ki bamdan ke jingduna pila ban ong ari bakhut pila ban ong ari bamdan jingduna pila ban ong ngim la ban ong i kata mang isu tho dia lari ke jingle ke jongi nginom la banong kata mangi su tho baka ke jingle ke jong play ha ke jim ke jongi tarau ila banong ngalong bakhut ngalong bri bamdan ke nu ke jingduna mang su tho kam de ke jingle ke jonga ke de ke jingle ke jong play ha ke jim ke jonga u khot yang bakhut u khot yang ba dia phi ki bamdan ke nu ke jingduna hai bangi tip bangi long ki bri ki bam khut hai bangi tip ngi dap sudah da ke jingduna sudah kata ke e bu trai khot yang haba di fi kata gari ke ebo breu perkat ya ga jim ke jong haba jong fi om tang kata puli bar ngaro khtien ke jong brei puli bangakol sai no mani kon khoba arpu wei bat arpu ar bat ya fi ki bala long menu ru ki khun so sim bat ki nong shun halaki jimut haki kam basniu jong fi hare mentau la pen suk no ha kata kam met ka do jong u da ka jing yap ya ga ba pen yang fi ki ba khoi ki ba khlam pop bat ki ba khlam jing duna ha khamat ke jong u kata gari ke khtien ke jong brei ke babel ko ang bat haya phi ki bal julong menu ki khun so sia mat ki nong shun ki khun so sia mat ki la jingai no nak hi ma ke jong blai hai bo blai ngila long kita ki nong shun hakmat ke jong blai hala ki jingmut aki kam besniu jong phi rei mentala penyesuk no ngidap de ki jinglong sniu sudah ke jim ke jong aba jong phi kum ki briu ngidap de ki jinglong besniu sudah berkat ketarik ke ebo blai ula le nam ta jong aba jong fi ngila long shai ta ki nong shun nak mak ke jong nu blai ngila long shai kita ki khun so sim ki bla jingai no nak ki hima ke jong blai ha ke jingmut ha ki kam ki besniu perkhat vi ha ki kam ki besniu ngila long ki bri ki ijli ngila long ki bri ki baklem ngila long ki bri ki batu ngila long ta ki bri ki bapenyap ngila long ta ki bri ki balik don bor nak ni ke shentur ke jongi ke ami ke bi ke jong besen hei ba warak ke jipen sniu ki babun reu bleu ong pat ada khol ba puar rei mentau la penyesuk no hata ka met ka do jong u da ka jing yap hei ba ngidang long kita ki nong shun ngidang long kita ki khun so sim ha ke jing mut besniu ki jongi ha kita ki kam ki jongi rei mental la penyesuk no kumno da kata ka jing yap ke jong u la penyesuk no hei bo Jesus Christ lali ai no ya la ka jong ka jing im ban long kata ka jing knya na ban ta ka jing im ka jong ba jong fi hei bo la long ma u tau khun long brot jong blai ubla kit no ya ka pop jong ni ka pertai ru bar ko we ulang wan ra ya kata ka jing penyesuk da ka jing yap ka jong u bang ngaba no fi la ban yang khmat ka jong blai ki ba long ki ba khut ki ba khlam pop bar ki ba kham jing duna ong ka htien ka jong blai nomar balai nomar ka jing le ka jong Jesus Christ na beta ka jim ka jong ba jong fi kita gari ki perkat ki ba blai perkat na beta ka jim ka jong ba jong fi we pi we ngilong ki ba khut ki ba khlam pop bar ki ba kham don ka nu ka jing duna kum juru Ephesus biang ka kren biang ha ka lenong ka ba ar khot ba saw besan ka htien ka jong blai ko om ni Henry ublay bo lalong ubaken rei ke jing snei. Nomar kata ke jing iet ke ba krau jong u da ke bola iet ingi. Wat men bangi lalong kita ke bayap da kata ke jing rengkang jongi. Ula pen ingi lambat u kris da ke jing ai la pen imi pi. Bar ula pen mi ingi lambat u. Bar ula pen syongi lambat u. Ha kita ki jaka beneng hau kris Jisu. Ba un yo pen i hala kerta ke ban sawan ya kata ke jing ken rei ke jing ai ke jong u. Ha ke jing le sebun. Syangi hau kris Jisu. Ketarik ke ktien ke jong blai ki jing perkat ke jong blai hei bau blai dap ta kata ke jing snei nam ta ke jim ke jong ba jong fi ma ta ke jing i ke ba krau ke jong u da ke bau la i jingi wat men bangi dang long kita bela yap te ke jing ringkang ke jong i uneu blai am ula pen syong yang nga ba dia pi lambat u ha kata ka jaka
ba usyong haga khti kaman ka jong ublay balay ban pen iru syaki way pat ya kata ka jingai ka jong u ya kata ka jingle sbun ka jong u haga jim ka jong ha ba jong fi I way pi way bagaktian ka jong blay ru kam kran dang kata abang puli Ephesus lang basan dekat ba arpunyo ka ktian ka jong blay hang tu ko ong bar udah penyeng yaka hakmat haladehi ka balang ka berun burom ka bamdan ka batok bria lani ka basti lani ki ka bakum kita henrei ka ban yot long ka bakut bat baklem jing duna ublay penyeng I ki brio ki berun burom ki bamdan ka no ka jing tok bria ki bamdan ka no ka jing sti hey ublay penyeng ki bakut ki bamdan ka no ka jing duna ublay khat ingi kita ki ba lempun ki ba brio lempun amen katari ke ebo try khat ya ka jim ka jong ha ba jong fi omdan ka no ka dak omdan ka no ka jing tok bria ha ka jim ka jong ha ba jong fi hay abangi tepat ngi dap da ka jing tok bria sudah katari ke ebo bleu le open court sendon ya kata ka jim ka jong ha ba jong fi open court sendon ya kita ki dak ki jing tok bria hay bo pen yangi wong film dan ka no ka jing tok bria filong ki ba klem dan ka no ka jing duna filong ki ba court ha kamat jong ha amen but ki perkhat ki jong blay kam dei tang bo ngilong kordor hakmat ka jong u ki perkhat ki jong blay namata ka jim ka jongi habul open em yang nga ba fi open long snan yang nga ba fi ki jing thau ki batmai hay ba ar koren long basan dekat ko henyo ko ong way bolong ha kris ulong ulong jing thau batmai ki baro ki barem ki la len no hakmi ujalong batmai bar ublay khat tai nga fi ki jing thau batmai ublay khat yang nga ba fi kita kinong ke kitin sim ki jong blay hakatin paring ka ong ambassadors of Christ katagari ke ega bo try ula le nakamenta ka jim ka jong ha pa jong fi hay ba katin ka jong blay kam khat ingi tang kita ki jing thau ba thamai kam ong tang mangila long shisha kita ki ambassadors ki jong try hay ka katin ka jong blay ru ko ong bagilong kita ki masterpiece ha Ephesus nong baar dekat ka basipo ka kren dia kata hakatin kasi ka shu ong ngilong kita ka jing thau nangi wanra ka jing thau teng kaniru de ka jing thau ka denam de na ka shukiru ka de ka jing thau ka jong brio ka denam de na re ki don pat ki jing thau wa brio thau ki long ki bi itanan ka denam de na perkhat ngasutanat abang puli tin pareng ka ong masterpiece ngilong kita ki masterpiece ki jong blay bo brio la thau kerpang yang ha ba dia pi hey ba om tang bo ngilong ta ki masterpiece hey ba khatin ka jong blay ka ong naman ngilong ta ki jing thau jong u bala pelong ha Chris Jesus ya kita ki jing le babha ya ka bo blay la khre lupa bangin yo ya yaki om tang bangilong kita ki jing thau ki babha nam ta ka teng ka jong try om tang bilang ta ki masterpiece ki jong u hari ka tin ka jong blay ru ko ong bala pelongi ha Chris Jesus ya kita ki jing le babha banga ba no firu ngin ya kita ki jing le ki babha ki jong try hey bo blay la pen khre lupa banga ba no fi bangin yo ya haki tarau habangi ong ilong kita gijing thau ki thamai habangi kren habangi ong bangi long sha ta kinong kitin sim ki jong blay habangi ong ilong ta gijing thau ki jong blay kam kut tang ta u blay u khat ru yang abari fi bangin ya ta gijing le babha ki jong try amen bola khre lupa na kamanta jongi bangin yo ya aki ngin yo ya kita jing le ki babha kita ri ki perkhat ki jong blay ki bo blay perkhat nam ta jong nga ba jong fi ngi ya nem ha kita ki jing le ki babha ki jong blay ngi bon nem ha kita ki din jat ki jong blay kata ri ki jing kali bang yap kali ngi we pi we ai ngo bo trau la pen em ngi ai ngo bo khat yang nga ba fi kita ki jing thau ki ba thamai ai ngo te bo khat yang nga ba fi kita ki nong ki tin sim ki jong blay ring yap kali pat dia dia abo blay la khat ngi kata ngi ya je empat hakane ka jingle babha ka jong try hey bo blay la pen kre lupa yang nga bari fi bangin yo ya yaki ngi ya nya ma ki din jat ki jong try ngi ya nya ma ki nong rem ki jong Jesus Christ ngi ya nya kata ka de manga bari fi ngap su thu ngi ya nya ngap kali nga ya nya ha ka jing ye ki jong try nga ya nya ha ki jingle ki babha ki jong try nga le isin nem ko mo try ule isin nga map nem ko mo try
umap ngakurku em kemutrai ukurku ngaliabhan em kemutrai uliabha kita hari kijing liat babha ki jotrai ngap keli le dia ngiyan em ha kita kijing liat ki babha ki jong Jesus Christ bat om tang kata uang ba filong ka yeng ka bekenjaman siem filong kita kijing long ling do ki bakut filong kita ki mau ki ba em ban ai kita kijing knya khmat ka jong blai tau Jesus Christ hay ba khtin ka jong blai ka dekot bakandai kong hay ma pi long ta ki kinja bala jit ka jing long ling do bakenja siem ka jet ben riu bakut upai lang ba dei e jong blai ba phim da yop ben pau ya ta ka jing bha kotam ka jong utau blok khot ipi na ka jing dum sya ka jing sai ba phla jong u ba blai kham kut tang kata blai do khot snan yang ha ba fi bangilong ta ki ling do ki bakenja siem ki beriu ki bakut upai lang ubadei e jong blai bangin yo ban penpawi ta ka jing ba kwartam jong tau blok khot ye pi na ka jing dum sha ka ta ka jing shai ban penpau ti ye kita ki jing long ki jong blai ha ka jim ka jonga ba jong fi u blok khot yang nga ba fi na ka ta ka jing dum sha ka ta ka jing shai ka jong u kata ka ri ke e bo blai u perkhat nam ta ka jim ka jonga ba jong fi ha bo blai u perkhat ngi long ba khodor u wan ras nan yang nga ba fi sha ka ne ka jing long ka ba thamai hey bo pun kop snan yang nga ba fi bangin long ta ki jing thau ki ba thamai ki brio ki jing long ling do ki ba kenjas iem ki pai lang ki jong blai ki brio ki ba khut ki ba khot na ka jing dum sha ka ta ka jing shai u mau ba im jong blai umau ba em ka yeng ka bakan jaman sim ka jing long ling do ka bakut ka tagari ka ebu try lo khot yang aba fi ha ka jing pen paul nong ban kong do khot ka ban ri u khot yang aba fi ki sim bar ki ling do hey ba kolosal nong ba lai ba dish po u khot yang aba fi kita ki jing thau ki ba thamai ka tagari ka jing perkhat ki ba bre perkhat nam ta jong aba jong fi we pi we ba dan ha ne ka jaka bar kum juru ma fi ba pet na ka yeng ni aingu si sha yu try haba utrai ukhot yang abar fi hare bo wan ra gani ka gm ka bathamai ha ka gm ka jongi u aisandon yo men sim khut ha ka gm ka jongi we pi we waisandon yo men sim jo u bandon bat nga bat phi hala karta hey ba khtin ka jong bre ha po Ephesus lenong banikong de khot ka ba khat lai ko ong ha u ma phiru aba phila yo sngo ya ka khtin ka jing shisha ka gospel ya ka jing pen em jong phi ha u ba phi ha ba phila nget ru la shon sha phi do men sim khut jong ko jing klar ublem khot ta yang fi bangin long ta ki thau ba thamai abula de khot yang fi bangin long ta ki thau ki ba thamai u khot snan yang ba fi baru ai snan yang ba fi yo men sim khu jong u hey bula shon sharp ngi nadu ta ka sngi kata ka sngi bangi yo mat ya ka jing penem ula shon sharp yang ba fi do new men sim khu jong blai ha ka jim ka jong ba jong fi but u new men sim khu hey bo blai wa ka gospel ka jonas lanang ba khat sao de khot ba khan riu ko ong ba undon bat ngi hala karta ha ka lanong ka ba khan riu jong yohanes de khot ka ba khat lai hey bu ong mu ni laming hi sha ka ta ka jing shisha hey ha ka lanong ka ba khat san de khot ba san jong gospel ko jong yohanes ong hey klamanga phinum la ban lei e hey ka shithi ka jong chikinong philippi ha ka lanong ka ba ar khot ba lai bo dei mo u ba tre po jongi ya ka bagin mon ba ya bagin treiru kar kum ta ka jing sobha ka jong u hey bangi puli ha Zechariah lunong man riu khot basau kong om na ka buit om na ka bor riu men sim khu jong blai hey bangi puli Galatia lunong basan de khot ka bakhan riu ha ba don men sim khu riu men sim khu u yalamingi bagani ka do kanum don kanu kanu ka jing kwa jong ni ka do bagi num long kita ki bri ba shailam ha ka do haringin long kita ki bri ba shailam ha men sim khu amen kata ka ri ke ega bu try udah le na ka menta ka gm ka jonga ba jong fi I way pi way ba kam kot tang hang ta kam kot tang bola pelong gi bre gi thamai kam kot tang ha bola ai ngi yu min sim khu ja ka gm ka jongi hare u blai ru ong pin don ki bam jukot bat nga kata ri ka jaka ka bo blai ula bu na ka menta ka gm ka jonga ba jong fi kita gadi ki jing perkat ki babha ki bau bleu la perkat na menta jonga ba jong fi ke ban ai jing kermen yang nga ba dia fi ha ka por ka bakut ka jongi ba bun sin ki breu pat kim tre ngong shi shai pi u bleu kham thau ya ka du jok na menta jonga ba jong fi hari ka baba kala kan shang tu u bleu thau ka du jok na menta u setan ba ki angel ki jong u
Rai dei ka mon ka jongi hi. Ublay kwa ka Bible kalau lupa, bo ublay mon yu men sim in jotno are barak in wan ka jingkla ka bamwat. Ublay kwa ban pai ki men sim she dujok. Ublay rabu ka bam jukut ka jongi bat u habneng. Rai dei mangipat bajet ya ka basdio. Dei mangihi bapa ya lade she dujok. Dei mangihi bakwa ya ka to ka pom. Dei mangihi bakwa ka jing ijili. Dia mengihi berkuat ban mani beri tahu. Dia mengihi berjet ya kata kedujok. Dia boleh berjet kedujok nam tajungi. Dia mengihi berjet ya kedujok. Boleh ulah jet ke beneng nam tajungi. Kebam cukut batu. Hak kata kajaka ke bamdan kanu nu jing susi. Ketari ke ebo boleh ulah jet. Reka besong sipat. Bangi kum ki beri kam tam ya ngi kum ki banget. Nginang lek ka nginang lek sting batu ne boleh. Jaka ngin jet yu belai bun sien ngi jet bet ya kade ka pertai. Terau kat kapor kadang don. Bandum lek kayu ni belai. Dafila lek kayu ni belai. Kalong ka bama lalu belai lek kayu pi. Terau ngi hab su thu ti habo belai la lek kat ni nam ta jonga. Ula jet ka ba nam ta jonga. Aingu ya kita kiji berkat bu berkat na benta jonga. Tadau kaka Bible kong dan menunu melapan pensengye ya kiji berkat ke jong belai ha kiji im ke jongi. Dan menunu melapan pensengye dan tangwei melapan pensengye ya kiji temu ke jong belai. Berta di manga mapi pelan pensengye ya kejing temu ke jong belai ha kejing ke jong pi kan mau kata usai tan umla ki brio ki mla ditang manga bala barka Bible ro pen i kata kan nuksa hey bau belai ha bola jit usim sol usim beningkong do jong ki Israel ublai la perkat ka babha nam ta jong u rek e par ka ba pensangye ya u keipat berpersengit no kejing temu ke jong belai kejing ke jong u udai usim soal balai Malaysian ule persya yu belai finda puli kata na kitab benikong jong Samuel nadu kalenong bakat wei hadu kalenong ke ba pra hang tu fin salap ba usol ule persya ya ke hukum ke jong belai Malaysian kebakat do tamde ule senan ke bijli hakamat ke jong blay hey bo ule chikin nong kren bertong hey bo blay lo ong lupai ya hey bo blay lo hukum lupai kata habagi puli Leviticus habagi puli Deuteronomy blay lo kren lupa kinum let chikin nong kren bertong ne chikin nong aiksuat kabakut ke jong usol ke yang ta bo ule wat ke jubab na kinong kren bertong manu pensangye ya ke jing temu ke jong blay ya ke jing jong sol o de sol hi berpensangye ya kata kumjuru wifi haka jim ke jong Solomon berkat abau blay ya kren bu David te wasnat abau blay ya kren bu David abangi puli iwe chronicle nom khanyo ke ni ke e bau blay ya te jutang bat u David bat u blay ya kren te bat u David bat u blay do ong kum ne yo David tekan ja baki sngi jong me kila dab bat me day banya le lang lamba ki kpa jong me bangan pen yang yu sembai jong me hadin jong me uban long na ki khun jong me bat ngan pen scam ya ki hima jong u utaken untei ka yeng yanga bat ngangan pen scam ya ka khet jong u halakarta kaniri ke jiper khat ke jong blay nam tau Solomon bo blay wangan pen scam ya ka khet ke jong Solomon halakarta ke iba pen sangye ya kata kani ke jing bam nget ke jong Solomon hey bo new Solomon haka po budang sedang udang syakri bahai blay hari kat budang ya baru blay kat budang ya ki snem ke jong u ula lendet no blay hey bla i ya kita ki contain nong way bar kini ki contain nong way kila yalam yu Solomon ban mani blay tau bar u blay rula ong yu Solomon wa nganum pya ya kani ka hima haka por ke jong me namar blay namar ke jingkular ke jong abu David re haka kti jong ki khun ke jong me ka hima ke jong me kan pat bat kapat cisha hakapor jong kun jong Solomon hakapor jong Rehoboam bat hakapor jong Jeroboam kahima Israel kapat
balai mano pensange udah Solomon pensange balai lo angan kurku ngan pen scam ya ka ket jong me halakarta udah Solomon pensange ya kata ka jing temu ka jong balai bar bakat do tam do udah Judas hey bengi puli gospel ka jong Matius nang bespau Judas udah uwe ne kita ikat arngot ki apostol ki bau Jesus Christ ulajid hey baka Bible ko ang tiha bola khot yela di ya ki khat arngot ki san ran jung ula ai bor ki halor ki men simbam khut bat ban be no iki bat ban pen khia ya ka jing pang baro bat ya kata ka jing kro baro berkat ublay ula dan Jesus Christ ula dan ka jing berkat ka ba na ka menta ka jing ka jung Judas Redi Judas bapen sange pat ya kata ka jing berkat ka jong blay ha ka jing ka jong berkat Judas fi ublay ula ayu ka bor ban be no ki men simbam khut Ula ai kau ko bo ban pen khia kita ki brio ki bapang. Reina marbo ai jakai syaitan mun busat haka to ka jingem ke jong u. Upen sange senon ya ki jing perkat ki jong blai. Hey ka bakut ke jong u ka de telai pasi. Udah sedih nil dia baru udah yap. Kata ka de ka ktien ke jong blai. Dan mano melapan sange ki jing perkat ki jong blai. Ki bau blai perkat nam ta jong aba jong fi. Dan menu syaitan melapan sange ki beri ki melapan sange ke besungsi ke dei mangangalaban pensange ya kata kumno ngalaban pensange ya kata dak ka jibam kongo ke jonga ya ka tien ke jong blay dak abang ale persya ya ke ke bau blay Ukraine kata ka pensange no ya ki berkat ki jong blay ki bau berkat nam ta ka jonga ba jong fi taraw ka tien ke jong blay nga stuna plat aga shiti ji shiki nong room lenong khat san Hari kau besar kong, namar ki baro bala thok men marim la thok khnang banlong ka jing kai yengi, ken dah kata ka jing yaisha, ba dah ka jing pentengen kita ki jing thok ngin bio ya ka jing kermen, ki bala thok men marim kini ki jing kai nam ta jong ba jong fi, ka tien ka jong blay ka bala thok ka long ka jing kai habang ipulis pang kini ki brio ki long kata ka jing kai na ka menta ka jing ka jong ba jong fi, mangaba no fi num bakla, ki ba ki la bakla, amen. Mangabon fingin ng pensange ya kita ki berkat ki jong blay haka jim ke jong fi haka jim ke jong ida bengile persya ya kata ka tien ke jong blay berkat u blay ula berkat ka ba nam ta ki Israel dia haba u blay ula pelaj ki am na ka ri jong ke jing long round ke ri jib u blay ula berkat ke ri jong ke jing kular nam ta jong ki kadayam ula berkat ke ula berkat ke ri jong ke jing kular ke ri ke betut da ka dut berkangam Hari ke besungsi par kalong kani ka way babaro ki bami na Israel arpus nem shaneng kila yablot akari klau ki kamla ban pendep ya kita ki berkat ki bau blay ula berkat nam ta jong ki kila pensangye no ya kita ki berkat ki jong blay balai ki pensangye no da kata ka jing bam hok ke jong ki pensangye no ka tien ka jong blay ka da ai nuk sai kata habagi puri iwe koren lenong basipo dekat ban riu ko ngumni ti kini ki ru ki along ki jing maham yingi kana bangin omi kwa ki besniu kumba kitaru ki lai kwa lene wa long hi ki ba meni beli tau kumba na kita ki bala tho upai lang usong ulaya ba me di ba ki lai yeng jot ban le kai lemne wat ai bangin ye le nuti kumba kita ki la le nuti ba ki la kan lon yap te ha ka wei ka sngi at pulai hajar ngut lemne wat ai bagini tenju you try kumba na kitaru ki la tenju you bala penjon no iki dai taki besen lemne wat ye khnyom pi kumba na kitaru ki jong kita ki la ye khnyom bala penjon no khot ye ki dau ta ba penjon ti kini ki baro ki la ja ki kum ki dak la tho ti ki banlong ka jing sneng yengi ha ka ba ja ka bakut jong kerta ki baro la tho balai pol wang khsti nong rom banlong ka ji kai u pol wang khsti nong koren long bespau wang banlong ka jing sneng nam ta ka jim ka jongi perkar ki Israel u blai la perkar ka ba nam ta jong ki ka ri jong ka jing kular ke ba pensangye no ye ki ban poi sha ka ta ka ri kare ka jing sniu ka jong ki kare ka jing mani bali thau ka jong ki kare ka jing ijli ka jong ki kare ka ta ka ba tenjo yo blai Kari ta ka jing knyum ka jong ki kini baro kilan pensangye no ye ka jing perkat ka jong blai nam ta jong ha ba jong pi te ka ba tien ka jong blai ka ong la long ka jing sneng ai ka long ka jing sneng yang i we pi we amen ai ka long ka jing sneng yang ha ba dia pi bangin su thu mo blai u perkat ka ba bha om ka ba sniu u perkat i ka jing suk nam ta jong ha ba jong pi uban ai ka jingkermen yang aba dia fi hakapor ka bakut
Te ai kata ka jing kermen kan jia hakapot ka bakut jong aba jong pi. Amen. Ai baka jing ka bam jukut kan long namanta jong aba jong pi. Amen. Wat ai ka jing ka bam jukut kan pensang ye no da ka jing bam hok ka jong i. Da ka jing le persya ka jong i. Rai ai baka jing ka bam jukut kan long habangi sumar ya kan ka ktien ka jong blay ha ka jing ka jong i way pi way. Amen. Kata ka ke bu try ukwa. Perkat ngalak keren ni kini ki baro perkat bun ki dokot ti ai baka to dokot kate kan rung haka jim ka jong pi way baka ktien ka jong blay ka long ka jing ku ya pi ba fin ai ngo bong try nga ai ngo ba me perkat kini ki jing perkat namenta jong baro nga ai ngo bang long kordor khmat ka jong me nga ai ngo namenta jong me wan ban be me wan ban wat ti try kum ka long ber ka balasa kama Melayu yang melapan temai yang melayu mensiam berkut hak jim ke jonga melapan long yang ni ke mat ke jonga ke temple ke jong blay hey bangalak belong ke tak yen ke bekenjam mensiam ke jing long ling dok berkut bat try ke kham sim lakut tang ta try melai ke jim ke bam jukut namenta jonga bangalang nget akan ke kerteng ke jong me ngatep banganom jot rengan yo ya ke jim ke bam jukut ngatep ngondan hak tak ri ke bam me melapan kre namenta ke jim ke jonga hey ke tak ri ke bedap dak ke jing kemen ke bam dan ke no ke jing susi hey bat try men nyat no kita ki umat na ki khamat ki jonga try ai begini ke jing perkat on pendap lut hak ke jim ke jonga. Amen. Ketarik ke iba kaktian ke jong blay ke keren nam ta ke jim ke jong aba jong fi way pi way ai ke kaktian ke long ke jing kai ai ke kaktian ke long ke jing sneng yang i way pi way bangin num bakla kum begini ki brio ki la bakla bangin num pensangye no kum begini ki brio ki la pensangye no yang ki jing tmu ki jong blay hari ngin long kum long Paul ngin long kum long Moses ngin long kum Joseph hey baki ki yat bech khamatมันเป็นแบบไปกิจประคัดกิจงเบลย์นำตากจิมกิจงหาปจงฟีเอเมนกันมากำดันเกบลาเป็นสังเกตมาอุคริสบังยิงอิชกรีกิจงยับกับคำลาเป็นสังเกตอยู่กิจงเต็บกับคำลาเป็นสังเกตอยู่หากสังเกตกับบลายอุมีปันบาราบอุมีปันอุไองี้กิจงเอ็มกับทำไมหาบางาบาราฟิงเงี้ยอาการกับกระเตงกิจงอุตรายอุเป็นเอมิงีอุตรายอุไอกิจงเอ็มกับบัมจุกดนักบันตากจิมกิจงอีเวปีเวเอเมน